Kajingdon ki kubor penting kok tempan ne ki kubor bala syupriang bit klem debut din ya kijing sisa halendat jongka dah kebaong bakito ki bompat sendur adhar ne bompat ling bat u adhar kinsya pendu ya kabha yok khau ration kala penlong ya karib hoi youth organization hapo kajing lam uba bayate lang lapang upade u presiden man budin bat tuklar ya kane ka benta syakmat kibor ketenat supply karib hoi district ha office tri kam jong kate ketenat hanong po ya kajing nit kendu ya ka officer ketenat supply la penlong henin kasngi kalai phui tarik unailar ar hajar ar phulai bar hadin kate kajing kendu na kalyang uba baya teilang u la pensyai ba ha kajing ye kren mir jingmut bar kate ka officer la pentik kena ba kito ki bom person adharu kidon ka hok banyo ya ka bha ration jongki kum kinong song snong bapura namar katei ka anya adhar na kalyang kaying bisar kampat pen bena bala pentre kamne te kendon batang ki bala depsion kin yo ya katei ka bha dementa halor katei ka phang ngin ya ngap ya kajing pensai pabenia na utei urong elam kumba kalong de to hakane ka sngi ka bomenta ka lai puidrek lai bopra ar apply ni na kalyang seng chung karib ho youth organization ngilawan bu ekani ka jingtho ha I inspector for civil supply nompo Riboy district gong kongwer bat kapang hi ki ba ngiwan bu ekani ka sti ka long ba nginyo ya ka ordinance ha bade botu adhar kan ma kumbang I layo ya ka jing ujor nang ipai ba ki babon balang ki babon kisnong ba anak kilaya snow ya kata ka tendong sawa lane kijing partas nong aman laki snong kithau kijuki ki bhap po jong Riboy district ba ki bomdon yo adhar kan kinamla banyo shu ya khauration ane utau khau badung pala anak kalian ka sarkar lada ban penang la kita jom pai ba iwei ki badi hok banyo te ni nak kalian ka seng ni syem ya ka senjam hadin bagi layo ya ka ji ujor ni pai ba hoi ngi khwa ban ni trelang ba ka office amdei ka ba ngi bisni lane ni wadong wadau andre tang bangin yo ya katen rai ka ba hato ka de sishan em kat kom kata ka jing tha jong kinong samkhau lane kisnong kiramba snong ba ku baki ong ba ki bomdon ya adhar kinom yo shu ya correction te kum kanu ksa kum baki lade penbena ha ki jing pertasnong ba le se kum hakakat ration le se kidon sanmut hakakan lada arngut kim dan yo adhar ka umut begitu ki arngut kim du no yo correction dapat kim yo tang kitu ki langut ki badan ne kakan adhar de kata ka de ka jingwan pan jing penchai ka jungi na kalyang jong I inspector food civil supply ni pok na po ke ka khubor ka bangi layo pade ha kane ka sngi ka benta kalong ka khubor ka basong tran ka ban kalyang ka jungi la ai ka jing penchai ka ba janai ka jing penchai ka ba shai bha hiro shangi kum ka seng ba ila de ong hiro daktin ba shai ba haduk mentahi ke order hi ke bawan tolong ba olumla ban penduk kau ya ki bom don adhar ro kinyo ba hi ya kau ubala de ban tenang nam ta joki te kene ka message ka khubor kan le ru shabro ki pa jong ka Riboy district ba kan le ru shabro ki pa jong ka brinyo dram ba kumba layo hi nang ni ka jing penchai ba na ka yang shiti ro kene ka shiti ka bangila de banyo kene ka shiti ka bangila yo na I madam kongwer il bala ai na pokot ba hang ni hi kala de ban kranshai ba ki bomdon yo adharo kinyo ba je ka hok ka juki kumba ki de hok banyo yo khauration te kane ka long ka khobor ka ba shai sha boro ki bai ba ki ba shong ki ba sa po jong ni ka dong ba ka than ka jingi ha po Riboy district ba tum ro po jong ka jalam ni gali ai boro koi ba kumangi tip shahi menta ba na kalyang ka jung I hila de percaya ba boro ki ba ki bomdon yo adhar card ro kinyo ba yo khauration te tang kini hi ki jing percaya na kalyang ga seng ka jungi bat ba ngi kentu pada ya kino ki pai ba nong song snong ki badan ya ki baman ya ki jing abade ba une adhar kan abade bu khauration ki subhaban pentip ingi syakalyang ka seng ngini trelang hi bat na kalyang ka juki te bat na kalyang jong I kong wero ila dap ong ba la don kono kinjaw meeting ane au ka was program insa pentip I singi kalyang ka seng ba na kalyang ka jungi ro ngi don lang ba nang bangin tip ki kirai ki bawan na kalyang ka kot ki bawan na kino ki department te tang kini hi police